Kajaintia National Council Kli Riat Circle lengba ukerwa balapha adu President usamla shanbor lang bamon badu General Secretary usamla sembo bayar sumer kai kuble Christmas besok bekemen ya baro kipai ba jongka is Jaintia Hills District ai bakane kajing rakhe ya Christmas kanwanra ya kajing suk jing kemen ka koj ka khia ka baha kamiat bat ka shongsuk shongsan ha ka district bat hakari hi baro kawe kajing rakhe ya Christmas kade ka bangi kum kiriunget Kristan kikin mau buram da kabas ngongu ya kajingwan long brio u Jesu Christ unong penem ka perthai kapen kan mau ru ya kajingwan long brio ha karukom kajing sngoret ha kabala kha ya u Jesu ha kasem kimran ha Bethlehem Judea pat kane gade kata kabala phalang ya kajing long sngoret ong ukerwa nakaliang kaseng KGC Kli Riat Circle ka kentu ya kipat ba banlong bunsien kibadap dokumensium kajing ya trailang kajing ya long kawe kajing ya burom iwe pan batru ban rakhe ya Christmas ha kajing long kaba tip breu bat kaba tip blay bat pen iru sya ka perthai ya kajing long Kristan kaba shisha kum ki khun ublay kibala kerkhu bat kajing wan long brio ujisu syakane ka perthai kaderu kajing kerkhu ka bakrau hadu kata ya baro kireu nget Kristan airu baka Christmas kalong ka badap da kajing kemen jingsuk jingkerkhu haki yeng kisam Christmas basuk bat bakmen ye phi baro pha kruwo na ka JNC Kli Riat sya kipat ba shushu kijing penthaba ding Christmas ha kirong bapher bat kijing bu ye kidur Christmas ha phlau ka office UDC ha Kli Riat ka pen internet bat pen ipu ya ka sorba Kli Riat ha kani ka ayom le kemen Christmas